kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang bha subscribe nok manta ka jingjia jingi kanat bat ka jingi snam hapo ka jala manipur ka balas dang na do kala trik chom nai me chom tasnem arjar art polai bat ro ka balane menta hadu lai panai ai ka jingi khi apdeng ka jai mriu kuki bat ka jai mriu mai tai bat ha ka ne ka jingi khi la lap ba ki jai mriu kuki kilong ki jai mriu ki barit pai bat kat ba ki jai mriu mai tai bat kilong ki jai mriu ki bobun pai ki jai mriu mai tai ki baron hadu kumba san pe persen ai ki jing bun pai kat ba ki jai mriu kuki bat ki badai ki jai mriu riu lom ki don takuba khat san hadu ar persen ai ki jing bun pai kumta habana kaliang jong sarkar jala kala rai man pha de ki pulit jong jala man pah raya kanong ba mure ka bahap hapo Tinopal district alami ka jeng persyak ka bajur na ki jai mriu kuki ki bisong basa apo kene kanong ba badak pekeno ro ba ki pulit ki sya chilian na ki jai mriu mai tai bat om tang kataro dak ba keno ba ki kan hun seng le no ki bala wan pendem wan ki pulit ka manipur bat kumta kan wan ra ka jing e bat kan bu ka jing ma ya ki jai mriu kuki ki bedai ki jai mriu rit pai kumta dak hajar ngut kilong kilami Pat ba ban persya ya kene kijing temu jong sarkar panwan ra daki pulit apok kanong ba mure entah na kaliang jong ke Indigenous Tribal Leader Forum kalapha dak jing tho shau DC ba om dai ban sya ya ki pulit banwan pahra ya kanong ba mure bat kumju ro kala por hadu ka sabaje jong kala pe waitering jong bana Julai jong tasnem arjar Julai bat lada ka sarkar kam sngam halor kene kijing tho balapha da ka Indigenous Tribal Leader Forum na kaliang jong jai pri kuki kini mi pat ba ban palong da kijing iki